Te khublei ïa phi baroh ki parakur shangpliang. Bad kyrpang eh ïa ki parakur kiba la mih na ka shnong Nongkynrih bad na ki shnong kiba marjan jong kane ka shnong, ïa kaba phi la shong la sah noh sha kiwei kiwei pat ki jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Lyngba kane ngi kwah ban khot sngewbha ïa phi bad ban pyntip ruh sha phi baroh ba kan don ka dorbar kur jong kur shangpliang jong ka unit Nongkynrih kaban long ha ka 28 tarik bnai February 2026, por 11 baje ha Government LP School Nongkynrih. Te kyrpad ïa phi baroh khoit ki kynthei, ki rangbah, ki samla, kiba la sah sha kiwei kiwei ki jaka, sngewbha ban ïa shim khia ban ïa poi lem sha kane ka dorbar jong ka kur shangpliang unit Nongkynrih, khnang ba ngin lah ban ithuh ithaw bad ngin lah ban pynbeit ruh ïa ki kam jong ka kur kumba long lem kiwei kiwei pat ki unit hapoh jong ka Ri Khasi Jaiñtia. Te nga kyrmen ba ngin sa ïakynduh ha katei ka por, ha katei ka dorbar, na ka bynta ban ïa pynithuh lang ïa ki parakur baroh. Khublei shibun ïa phi baroh. Khublei, un kyrkhu un kyrdoh ïa phi. Khublei shibun.